Phi la ju pyrkhat ba balei U Blei u sngap jar? Hato phi la leh kaei kaei kaba bakla? Hato U Blei um sngew shuh ïa phi? Ki jingkylli kum kine ki wan ha ka mynsiem jong kiba bun bad ki pynlong ïa ngi ban duh jingkyrmen. Phi peit ïa kiwei pat, phi ïohi kumba ka jingim jong ki ka long kaba bha, bad phi kylli ha ka mynsiem jong phi, balei ba ka jingim jong phi ruh kam long lem kum ka jong ki? Kiwei ki ïoh jubab kloi, kiwei ki ïohi ïa ki jingkyrkhu. Hynrei ma phi pat, phi dang ïai ap sah wat haduh mynta ruh. Bad kane ka jingïanujor jong phi bad ka jingim jong kiwei ka pynlong ïa ka dohnud jong phi ban mong shuh shuh. To tip kawei, ba lada phim lien ban pynïanujor ïalade bad ka jingim jong kiwei pat, phin ym lah ban kmen bad ban ïoh ïa ka jingsuk kaba phi wad ha ka jingim jong phi. Hynrei to long kiba ïaishah bad kiba dap barabor da ka jingkyrmen ha U Trai U Blei. Wat la ha jingim jong ngi ki briew ka long kaba eh ban leh kumta. Phi la duwai, hynrei ym don jubab. Phi la ap slem, hynrei ym don jingkylla. Ha ki miet ba phi thiah, haba phi duwai, bad ha ka mynsiem jong phi phi kylli, Ko Blei, me don shisha ne em? Hato phin nang duwai wat la ym don jubab? Ki don bun ki por ba ha ka jingim ba ka jingsngap jar jong U Blei ka pynmong bha ïa ka dohnud. Phi kren, hynrei ym don ba jubab. Phi ap, hynrei ym don dak. Bad man ka sngi ba phi ap, ka pynlong ïa phi ban sngewlwaiñ bad sngewthaiñ. Hynrei phi dang ïai ap bad phi dang kyrmen. Ka jingsngap jar jong U Blei kam dei ka jingbym don jong u. U Blei um trei tang haba phi ïohi. U trei ha ki bynta ba ma phi bad ma nga ngim ym lah ban sngewthuh bad peiphang. Ki jingduwai jong phi kim shu jah tang kumto ha lyer, hynrei ki poi sha bneng bad sha U Blei. Bunsien ka jubab jong U Blei kam ju wan ha ka rukom ba phi khmih lynti. Don ki por ba U Blei lehse u pynslem. Hynrei U Blei u hikai ïa ngi ban ïaishah bad kyrmen bad u pynkhreh ruh ïa phi ïa kiei kiei kiba bha na ka bynta ka jingim jong phi katkum ka saiñdur jong u. Wat lada phim ïohi jingkylla mynta, to kynmaw ba U Blei u dang trei ha ka jingim jong phi. Ka ktien U Blei ka ong, ha ka por kaba dei ngan leh ïa ka. Ym dei ha ka por jong phi, hynrei ha ka por jong u. To kynmaw ba u Joseph u la ap slem slem ba haba u shah ring mraw bad haduh shuwa ba U Blei un kyntiew ïa u. To kynmaw ruh ba u Job u la shah ki jingeh kiba bun bah ha shuwa ba U Blei un kyrkhu bad un theh biang palat shah ïa ka jingkyrkhu jong u. U Blei um shym la klet noh ïa ki, hynrei u ïai don barabor. U sngap ïa ki jingduwai jong ki bad u trei ruh ha ka jingim jong ki katkum ha ka por jong u. Ngi tip ba ha kiei kiei baroh U Blei u treilang na ka bynta kaba bha. Wat la U Blei u sngap jar jar, kata kam mut ba um ïohsngew ïa ki jingduwai jong phi. Hynrei u dang ïai trei ha lyndet jong phi bad u dang pynkhreh ei ei kaba bha na ka bynta jong phi. Hato phi la sngew kumba u la klet ïa phi, lane phi sngew ba ki jingduwai jong phi kim don dor shuh? Hynrei to sngap bha, U Blei um klet ïa phi. U ïohi ba u tip ïa ki jingeh, ki jingjynjar bad ïa ki jingpang mynsiem jong phi, bad u ïohi ruh ïa ki ummat jong phi baroh. Ha ka por ba phi sngew marwei, kynmaw ba U Blei u don hajan duh jong phi. Lada phi la pynduna ne phi la mut ban sangeh noh ban duwai, sngewbha to sngap ïa kane ka bynta. Ko Blei ko Kpa ba ïeit eh, nga wan ha khmat jong me mynta na ka bynta kiba sngewthait ha ka mynsiem, kiba la duwai bun sien hynrei kim pat ïoh jubab. Ko Blei, to ai bor ïa ki ba kin ym sangeh ban duwai lano lano ruh, pynban kin nang roi ha ka jingngeit, ha ka jingshaniah ha me, bad kin long kiba ïaineh bad kiba duwai barabor. Ha ki por ba ki sngew kumba me sngap jar, to pynpaw ha ki ïa ka jingdon ryngkat ka jong me bad ki. Pynshai ïa ki mynsiem jong ki, pynkhiah ïa ki dohnud bamong jong ki, bad ai ïa ki ïa ka jingsuk jong me wat hapdeng ka jingap. Ngi ngeit ba me dang ïai trei wat la ngim ïohi. Ngi pan ïa kane baroh ha ka kyrteng U Jisu Khrist U Trai jong ngi. Amen. Lada phi ngeit, thoh amen ha comment. Wat sangeh ban duwai wat la phim pat ïoh jubab haduh mynta ruh. U Blei un sa ai ka bainong kaba bha ïa phi. Lada kane ka video ka la ïarap ïa phi, phi lah ban kyrshan lang ïa kane ka channel da kaba join ïa ka kynhun duwai lang da kaba click ïa ka link ha description. Khublei shibun. To U Blei un kyrkhu ïa phi baroh.